Ta hangne hapoh Umlyngka, kane ka shnong kaba itynnad bha, kaba bun ki jhur jyrngam hangne, peit i mei. Peit i mei ne. Mei jong i la dang kheit ïa mei. I leh rang beit. Te kane ka dei ka actress i la. Hi. Ite actress Phiba. Hi. Ka ïing ka long kaba kyntiak bad kaba cute bha. Te hangna, wan hangne, te wan hangna. Peit, ite kine ki jhur, ki sniang nong. Ki sniang hangne, peit, thias ne. O ki jhur jyrngam shane, tip top, tip top leh la. Sniang, ka tylli sniang don? Sniang te ka tylli. San tylli. Oh, da gait, da gait sa ba. Hep, hep. Oi, cuba sekan. Hoi. Ïa heh na mo. Ben la dei shibun shibun. Tip top. Ni te dong sem peit i mei. Ong hi mei. Hi. Ni i mei. Ni ba adon phone number na. Jakari siar na. Hoi. La ni kan. Ba deng ba na. Ni tip top na. Phi ïa die ne em na une pat? Ta. I ki siar hangto, kiba kwah ban thied siar, une phone number la thoh lypa hangne hapoh sem, 9615113026. To ka sem siar. Sniang ruh phi lah ban phone une, phi lah ban order sniang ruh. Ha? Order siar phi lah. Te phi lah ban phone une number, phi lah ban thied u siar lane u sniang ma. Ha? Ha? Te ini peit da wan paikhana bad. Dibiri bad to khynnah shna dibiri. Te jai. Te mynta ngin shoot noh shuwa ïa kane ka short film kaba long short and sweet. Ini dei i Phiba Marboh iba sah sha te shapoh Moyong Sung. Ne i la, i la ïa bha briew la. Okay, te ka long kaba ngi itynnad haduh katta katta u ïong sha shong da ka Balbering. Te ngam pat tip kyrteng ngan ai kumno ma kane ka short film. Tang ba kumno kumno. Kumno kumno te ngin leh kumne, kumno kumno shi ngin ai kyrteng kumno ila. Ha? Hynmen ai kyrteng na hynmen ba dei ni na. Em, ngin sa shoot shuwa te ngin sa kylli na ki paidbah ki kwah kumno. Eh, kata ti balan. Phi ai kyrteng kumno? Em. Ha? Peit, haba ai ka story ngin. Peit te khynnah dibiri peit. Ta, khublei shibun, khublei shihajar nguh, ngin sa ïakynduh pat. Te kynmaw sa shisien kane dei ka jaka kaba phi lah ban ïoh shibun ki jhur jyrngam, shibun kiei kiei, bad shibun ki syiar, shibun ki sniang. Te ban kynmaw shuh, peit to number ban ïa dep leh mynne video shakhmat. Te kumta, ap shibit da phi kwah da ka don video ngin sa join lada ym don, khublei shibun. Namta sing ngan long tong u cameraman namta jong kine baroh ki artist kiba don hangne. Peit ka view ruh ka long ba itynnad bha. Oh, ni, ni. Chan hap man na. Udu te haduh mynta pat da dibiri da tar. Ila ngin ïa sdang nama. La sdang ngin ïa jan dep. To okay. Te ïa share bye bye video lyngkot kiba don hangne te. Khublei shibun shuwa. Ada ban shoot khyndiat, tang ba ngi pat dep lut, peit mynta i la leh style sha kmie, hap leh style sha khyndiat. Namar ba i la dep bam ja, i la thait, te leh ko ban leh style, ko ban long noh khynnah 20 snem, peit ine, nongpynai rong sniew ba da gait, ha. Peit ine sia, sap ei ba bam ja ma ngi. I la ïa ksar shitom tip tap tip tap, peit ine, peit la kdang pet pet. Full la kdang. Ine, nga ïong bad, ka la dih biri te, na baru ban bi kdem dih. Ni. Te, dei shu ka por dep bam ja. Te peit ne Michael ong shoot ym don nang bha shuh, namar ba ka jabieng shiphang ka tlup, shiphang ka shai. Te, ngi sia la shu ïarkhie hu hu ka set kwi. Te peit. Oh, na ai bam sning dan shuh da. Te ni mei ruh, i dei ba dei syiar, te ni dei syiar hap ai rong shuwa. Te na ko na shuwa. Te ka kamera ka shot, wa sngewsih ei namar ba ki bun ki artist vlog te ma. Wa sngewsih ei ra te. Te pynai dur te iwei. Ap, ap, ap. Oh, ei phi kyrteng kumno? Kong Kong. Oh, ni kong kong da nang kren re te was ni ai. Ai, kudu. Ini si oi nga dei fan Brazil, to le celebrate Neymar nang niam. To wot wot. Nga ïoh ei ba kane celebrate jong Brazil wot. To le Neymar, kumno? Phi skur wot, phi skur kum phi Neymar. To mynta aji kren na kai ba la thait shoot tip ka khlieh tip shai na wai na tip to kren. Na kai kumno? Oi, pesan setia. Agni. Ini lah kadang palang. Alus kar, alus kar. Alus kar. Alus kar, bang. Ka bneng mynta ka la dum ha, ngim lah shuh ban pyndep ïa kane ka video. But ha nga marwei nga shu ïa bit peit ïa kane ka ïing peit. Ka long kyntiak bha, ka long squin bha. Te ki lyngi trai ïing hangne ruh ki long kiba best bad kiba sngewtynnat bha. Ki la pynkhreh bha na bynta jong ngi ba ngin shoot te khublei shibun, nga ai khublei shibun sha. Khublei shibun mamai. Phi la ai ïa ngi ban shoot ne ka ïing. Khublei. Peit, phin ym ithuh shuh, hapor wan nyngkong ngi mei mynne i dang la kham tymmen khyndiat mynta pher samla khyndiat te. La dep sum lei ngin peit. After few moment later. Te peit ngi ïong Sohpyndeng. U fan Brazil. Ka ïong ka cheng. Sa ka ïong sa ka cheng. Peit sipar. Ni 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 peit nei. Sia kine sia ki dei ki sipara kane ka film. Sngewbha phin ai jingkyrshan kane ka film kaba don jingmut. Tang ta kitu kitu ka bym sngewthuh te kin don jingmut tang kaba sngewthuh ka don jingmut. Te dei nong phi akwai ni lei. Te hangne kumba nga ong barabor. Peit, nga ïa da kjat namar ka ïing ruh ka long kaba khuid kaba kyntiak bha. Te nga pyni kumno. Peit, ka background jong kane ka ïing. Wow. Chai. Kim ïa kwah shuh ban shooting namar ki la ai ja dohsniang jong i la. Namar ki la ïa thait. U Ashar Muli, Ashar Beb, Ashar Sir, u Jor Jlang, ai to? Jaud. Jaud. Jaman Sir. U Jado, Jamal Doa. Sasau M. Ïong la bam ni bro. Saman Ken, Saman Ken Terkong. Ïong la bam ni kita kita la bentar kita. U ïong te u la tip len. Ai hatu channel kini. Ta. Te nga trai nga tung ngam pat tip shuh kata ba nga sa don ka video kaba hadien jong ngi shipang mynta sa don biang ka video kaba ngin sa leit bam ïa uto u Shana Phan. Shana Phan ha ki dukan jong kini sia hi. Ini mei i dei ba die doh syiar hangne ha thaiñ Laimer ïu ne, Laimer ïu ne. Laimer Mawpun. Doh syiar doh kha nga sa peit kumno ban pyni shibit ma. Nga sa peit ka skill jong i kumno i doh kha kumno i die doh syiar. Te khublei shibun paralok. Ïa share ba ngi. Stay tuned. Bye bye. Te mynta ngi la don hangne hapoh jong kane ka ïing. Ïa kane ka ïing phin i ba wat ka long kaba rit na shabar hynrei shapoh pat ka long kaba style bha na balei. Peit kine ki, kane ka drawing, ka painting nong. Ka painting ka dei ba la painting da i khun jong i kong i ba heh na ba rit na. Ha? Ba heh u dei kyrteng first? First the field. Te kino kino kiba kwah ban leh painting lane ban draw ïa ki ïing ki jong phi lane ki design ïa ki ïing jong phi, phi lah ban contact ïa uto number, uto number ba buh mynne number ha ki sniang, ban thied sniang, ban thied ïuh, dei uto number jong kine. Mynta hadien ba ngi la dep shooting, tang ba ngi pat dep lut, ngi la ïeh teng shuwa namar ba ka la por, ka la kut shuwa ka. Ym hap shuh ka timing te ngin ïa bam noh shuwa da u Lumuri shuwa ban leit, kine da u Lumuri jong kine ki trai ïing kiba dei hangne ha Mawpud ma, Mawpun, Mawpud. Ha? Mawpun. Mawpun. Adi reng auto. Nama jangan. Te hangne pa Mawpun kane pa surok peit tai tai. Kata balik siapa u Nongmlong. Kane shapoh Umlyngka. Kane dei Mawpun ka don dukan dohkha. Pat dukan pushka, dukan Lumuri. Dukan ayu, dukan doh syiar don lut ne tip top top kita ki trai ïung, ki trai dukan, ba ki trai ïung. Ani ki leh trai te bar khot khot. Dukan pupu kren nang Umlyngka. Ha? Kren nang Umlyngka. Nang roi. Ong hanu ïa ïa mynta. Hanu ïa ïa mynta shina chi kmai chi khon. Dukan i trai ïung. Kan trai ïung. Ni dong ti jingtiat. Hai, ni trai ïung. Ni trai ïung. Hai trai ïung. Hai. Pejel di hai YouTube. Te kan na phi doh syiar shi kilo. Doh syiar kan shi kilo 480 ong. Dei lo 480. U alu muri la ai phi tong sepni ba bam tok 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 tok. Ban ïoh ïa ka dukan doh syiar. Dukan dohkha, dukan jhur, dukan sohmynken, dukan rynsun, dukan lumri, dukan pishka, dukan kubi, baroh khoit ter ter ter. U phone number u dei hangtu ba ai mynne u don hajan kyrdan sniang. Kynmaw ong mynne, utu dei phone number sa phone ïa utu. Are uni ruh. Phi kwah ban order phi lah ban order hangne dei syiar saw ba la pynkhuid. Ba tang ha ka sngi Saitjaiñ contact number kito to phi la ïohi phi lah ban ïohi to to. Okay. Ai kan phi clear. 15 bad ni mama. Ha? 15. Pha wat ai um para ai kyrkhong. Ai phi ra ai san. Te ai sing ai clear sita ïa ska ska kan la ïa ban ai. Phi ai um. Te kine sia kine me bam kine du khai bam kwai. Em ngin bam da alu shana. Ha? Alu shana. Alu shana. Sa ktien ka seng ki ong shana phan. Shana phan. Ha. Em bai sa stop jai jit phan dai. Family vlog. Mynta la long family vlog. Te paralok parajor mynta ngi la dep ban khleh ïa u lumri. Khleh shibun kong i em to, shipara bad i Ila, hynmen jong Ila. Hynmen ne para? Hynmen ba nyngkong. Oh, i kong heh Ila la. Oi kong bam lu. Oh, alu. Alu muri. Phi da ïu? Ïa nga da alu shana. Ha? Shana shaw dang da nem da ne. So, u ïong shana u ïong. Mynne mynta ka por. Side ding sejai, side ding ta peliur lah, ha, hado. Alu muri hapoh Mawpun. Mawpun. Ha? Lihat lah. Ini kayak gitu ah. Wow. Buh thumbnail alu muri sibet. To ïa shah ngi ïa bam sha to alu muri. Ma. Instagram ta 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 ta. Ha? Plat to ka ïa han sta. Wen. Tu ju ka plat em ta biang ha. Mama le biang ma ïa ma. Ta ta. Te. Nom na tip top ta. Du na to to. Me te bana bi buh khlam tu. Ye ba to ram de. Au sakut bha jok pi hi. Ka style ba. Ta. Sucu ba ta dukan. Ha ïing ruh sucu, ha dukan ruh sucu. Beli am ta. Ta. Ïa siap ngin bam alu muri sha tok. Une u to u dei u alu shana ka ktien Khasi ka khot shana phan. Na. Tip top to. Ta ïoh alu muri hani bam buh mulu sha side ïoh kata mulu jlang na. Bang Yong. Kelang. Mat. Long kumno, taste. Ni dah me su skur lah ni. Salah, bang, bang, bang. Paralok parajor, katu ngi la pyni ïa phi sha ka video la dum mynne, ka dei ka video kaba lyngkot bad ka video kaba simple bha. Kam dei ka vlog, la dei mini vlog, namar katu mynne ngi pyni shaphang ki sniang, shaphang ki syiar, shaphang ki ïing, shaphang ki shooting, ka la long mix play machine. Te kane dei ka last video na bynta jong ngi mynta ka sngi, hashwa ba ngin leit phai sha ïing. Te na ka liang i mei, bye mei. Bye, mei. Ta, bye pa, sa kynduh ma. Bye pa, bye. Bye pa. Bye Yong. Bye. Bye La. Bye Badu. Bye. Katu ka dei video jong ngi ka la pynkut. Bye bye. Ha Lumri. Mai ka dei une Lumri. Bye.